Nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa i Sir P.S. Lyngdoh, iba la plie ïa kane ka lad jingïatainia. Nga ai khublei ruh ïa baroh ki paid Hynñiewtrep kiba sngap ïa kane ka jingïakop ïatainia. Ka phang ka dei hato kham lah kaba ïoh khun shibun ne khyndiat. Shuwa ba ngan poi sha ka phang, nga kwah ban pynithuh ïa lade ba nga nga dei u samla Synsharlang Nongkynrih, ba shong ba sah ha Mawdiangum, Ri Bhoi District, Nongpoh. Nga ïa lade beit beit nga dei, nga ong ba dei ban ïoh shibun ki khun ne ban pdiang katba ïoh ei shisien ba ngi la shongkurim. Ka jingmut jong ka jingshongkurim ka dei ban ïoh khun. Lada ngi dang tieng ban ïoh khun, kan bha ba ngin kiar na ka shongkurim. Shisien ba ngi la shongkurim, ngi hap ban pun ban kha. Kane ka dei ka aiñ jong ka mariang ïa baroh ki jingthaw ha kane ka sla pyrthei. Ka dei ruh ka aiñ kaba la buh beit buh ryntih da U Blei Nongbuh Nongthaw na ka bynta ka shongkha shongman. Ka jingshongkurim kaba khanglad ïa ka pun ka kha kam dei ka jingïashongkurim kaba katkum ka saiñdur ka jong U Blei. Ka dei ka rukom pyrkhat u bymman. Sngap ngan ong ïa phi balei ngi dei ban ïa ïoh khun shibun. Ngi ngeit ha U Blei, ngi ngeit ruh shisien ba la wan long briew, man briew sha sla pyrthei, U Blei u la bhah lypa ïa ka bam ka dih na ka bynta ka jong u ne ka jong ka. Peit ki sim ha ki suiñ, ki mrad ha ki khlaw, kim rep kim riang, kim trei kim ktah. Hynrei U Blei u la dep lypa ba kin ïoh ïa ka bam ka sa. Ngi ki bynriew lei lei ngi dei ki jingthaw kiba kordor tam jong U Blei. Te hato U Blei un ïeh noh? Em, un ym ïeh noh ïa kiba ngeit ha u. Peit ki kmie ki kpa tymmen jong ngi kiba la, ki ïoh shibun ki khun. Ki kim khuslai, ki trei shitom, ki kamai ka hok, kat nang bun ki khun, ki nang kmen bad ki hun ka mynsiem. Lada ki kmie ki kpa tymmen jong ngi ki ha ka juk mynshuwa ki riewspah ha ka mynsiem, te balei ngi ha kane ka juk mynta ngi kwah ban duk ha ka mynsiem? Kaei ka daw kaba ngi kwah ban im tang marwei? To im ïa lade, to ailad ruh ïa kiwei ban im. Wat khanglad ïa ka jingim ba kan wan. Ban jin lada ki kmie ki kpa jong ngi kin tieng ban ïoh khun shibun, ka ri Khasi jong ngi ka la shah hiar thma bad ka jaitbynriew ka la duh jait naduh mynno. Ka jingong ka dei ban ïoh khun tang khyndiat, ïoh ym lah ban pynbiang, ka dei ka jingpyntieng koh tympan. Kane ka wanrah ïa ka jingma ïa ka imlang ka sahlang. Bun ruh ki khynnah samla haba la rung kane ka jingtieng, ki shim ïa ka rai wat ban pynduh ne bret ïa i khyllung ba dang shu kha. U Soitan u ïaleh ban pynri ïa kane ka jingpyrkhat thala, u pynkylla ïa ka kam shongkha shongman kaba kyntang sha ka kam sngewbha, sha ka kam leh awria. U isih ïa ka jingim bathymmai bad u pdiang sngewbha ïa ka jingïap. U pynshlur wat ban pynduh ne pynïap ïa i khyllung iba la seng ha ka kpoh da kaba ai bih da ki dawai ne da ki tiar abortion. Ngin kynmaw ba lada ki mrad ka khlaw bad ki sim ka suiñ ki pdiang sngewbha ïa la ki khun, Katno tam lei ngi ki briew. Ngan pynkut namar kata da kaba pynskhem ïa ka jingong ba ngi dei ban ïoh shibun ki khun ban shngaiñ ka ïing ka sem, ban roi ka jait ka khong, ban roi ka jait bynriew. Nga pynshlur ïa ki khun samla ki bym pat ïa shongkurim bad ruh kito kiba la ïa shongkurim ba kim dei ban tieng ne shah pyntieng ban ïoh khun shibun. Ïaid shaphrang ha kaban pynroi ïa ka jait bynriew, ïoh shibun shibun ki khun, phin sa shem ba kat nang bun ki khun U Blei u nang kyrkhu ïa phi. Tang kawei kynmaw, ïoh shibun shibun ki khun, tang ba kawei ka kmie ne u kpa ban lait na ka pap ka sang. Khublei shibun.